Happy birthday to you. Happy birthday, mommy. I am birthday, 33. I'm not 23. Time to find the mischievous girls. Di kedai biji demi cing itenan. Wow. Hello, kum nu berok pia long ngai pia chat pia klan ba kum bangi ru sini ngia chat ngia klan ai ngu yu blai. Hagani ka video kadang dai ki videos ki bangi ni dang dan hi ha cruise. Te ngam lap kapor bangan pin video bangan edit ngam padan po tang makani ka video ka kamlong very important yang important ba ya nga yang ni namar bakani ka singi bangi celebrate ya ka birthday jonga. Yo piso bakla ka birthday jonga kanina du July tang padai dang bangadang yo ban pin mi mentamo bangan bu sa jingken ma bat bangan yo ban share bat baro ba piki subscriber ki bahayeng hasam ki jangi baro jonga ma ngapti plaji ini ame ki video jengnya last year nga celebrate birthday ngaman usnam nga excited ba ya ka birthday la jong ngalong nga sungutanat ban celebrate ki ong balay ban celebrate bala temben ka kata ngadang kata teman kata dang ngubang ban celebrate nomor balay kalong dang kamdan kani ka birthday nganum poi hiramo num yo pruduan hiras ni seperti itu is very important yang ka birthday tungi day ban celebrate takadai pahami de ban celebrate birthday Tekani ka kenti kat nu ngas ngau dan bang ngas ngau long blak kerku namar bang ayo bangan celebrate ke birthday ha Sweden kam tam ha ka cruise trip ka badai ru ka family trip ka jongi te ka long special ba na banta jonga every year every birthday ka day bit special kat nu nga aingu ublay ba ula ai biang ngau nus na ba thamai but ngayay bu pe ki jing duai ba ublay un kerku ya ka yeng sam jongi kam tam ka met ka phat bakoi ka bakhya ya ngi baro tengat la ngadwai run ta jo pi baro ki subscriber ki parlo ki bahaye ma punya yo ka mai ka bakoi bakhya ka jing blay kan ko balo ka yeng ka sam jong pi and the again ka singi na mark of day ka birthday ngila ya ngia celebrate in a very grand way as always mga ama tingnan ngat punya enjoy ni ki videos kumbangar nga enjoy ka ni Happy birthday, mommy. Jong Hame. Happy birthday, mommy. Jong Hame. Happy birthday. Thank you so much. Ini lay ya shat shwa. Kayo Hame la yo tia. Tambah yung don DJ night. Pe mommy Hame la riam stay. See ya. Pe ni baru dukan la khang. Tambah birthday jongi kimi Hame. So gini let ya shat shwa. Setai la dok. Hang ni ke DJ night ki bun ba ki ba perform ki ba ye shat ki ni ki ai performers ma ki shat ki jing rai ba snu tanas tanat ki di jing rai swede shi ta ba ngi ngim da so thot bai tanat ba ki badai ki enemy fan saya pet namar kini ki jing shat enemy ki bun ba nga ngam da dai fan ta ba nga itanat ba tu gasngi an ki di ki kentai group ki ba ya shat ha kani ka singi tingi la full focus ha kani ka jing shat ma what you miss the p day ki fan jing ki enemy
lagi anime ta, anime karakter. Kali anime karakter. Hello, girls. It's Charlie. Congratulations on your great show. It looks so good. But listen, girls. I know. You were just having the time of your life after that amazing show. I'm sorry to interrupt the fun, but trust me, this is important. I've got some missions that only you can help with. The world needs you, and your skills are needed more than ever. But don't worry, I'm not asking for anything too crazy. Time to find the mysterious girls. Okay, ladies, I need your help, big time. My kitty, my little pussycat, has gone missing. And trust me, this is no ordinary cat. She's got a mind of her own and a serious love for music and dancing. I have a feeling she's somewhere out there living it up, and I've got a hunch about where she's gone. I need to find her, and fast, back to the party. Ni harus kelas tang syai berungut pecah bar. Ani dia midang dia. Da harus tang step. Peti kebening las tang syai berungut harus tang step. Ke arah pecah kempedum ke dang stang dum si pecah. Di nyanyi babaro pila ya enjoy ke videos bangga celebrate ke peti jangan but
Kublai shibo ni ki comments jong fi baro in advance mo. Tayo nginde shambat ka way pat ka video kublai shi bun ublai un ku ya pi baro. Ti Hame dang tia.